But pi ong yakiba kim de ban yatho briu. Pim de ban yatho hae haero. Kin bad ikataka jing ong ke jongpi. Hato fitip ba kadon kam yangi bangin jet ya kita ki perlok ke basisha. Ni di ban long ki ba start ki ba shempang hakapor ban jet ya ki perlok ki jongi. Kaktin ko ong bangin long kum kita ki ba ki penlut ya kapor ke jongi. Namar ka jing jet jongpi ya ki perlok jongpi kan rai ya ka lawe ke jongpi. Uway na ki restart jong kapor the udan pena uong show me your friends, I will show you your future. Pen i yang ya ki perlok ke jongpi ngan pen i pi ya ka lawe ke jongpi. Lada fi ya rengkat bat saumut ki beru ki ba job ka kerteng jong uta unong job obasan kan dei ke jongpi. Henry lada fi ya rengkat bat saumut ki beru ki berem ka kerteng jong uta unong rem obasan kan dei ke jongpi. Mentag si hagan ke jing hikai jonga ngan IP ya ki henyau teli ki jing hikai. Hak ba kumnu ngin jet ya kita ki perlok ki basisha. Lane ya kita ki sign jong kita ki perlok ki basisha hak jim ke jongi. Kabaneng kong ai ya ka ka ba pan ai. Katen parang kong give what is hard to give. Ka ba ban ai. Habang ong hangne ka kata ka ba ban ai kam shembut ya ki tiar kitar kam shembut ya ke pisa lene kam shembut ya kita ki materialistic lene ya ka give lene ya ka present. Henry ki perlok ki basisha kin ai ya ka por jongki nakamta jongpi. Ka kata ka ba kortam ka ba phila ban ai ya ke we ka dei ka por ka jongpi. Ka por ban sangap ka por ban yarap ka liang iwe ya iwe. Loving, caring and kindness are the most valuable things, and these are the most hardest thing people give to other people. Kumta uperlok basisha umju leran leni umju perkhat arsen ban ai ya ka khti jong u nakamta ban yarap yapi. Khamtam ban tenrong yapi bapin poi shakata ka thong ka jinjob ka bapi kwa ban poi ha ka jim ka jongpi. Kumta ka sign ka banangkong ka dei kata ka ba ni ai ya kata ka ka ba tam haka jim jongi bat kata ka de kapor kabanta ka ba ar ule ya ka ka ba ban le u lane ka perlok ki basisha ki le ya kata ka ka ba bha ban le nakamta jongpi kinam khen ya kata ka jingsngau tanat jongki tang nakamta ban yarap yapi. They will leave their comfort zone just to help you, but kin IT sacrifice nakamta jongpi but kin jai dan rengkat bat phi hasanta jongpi. Om lele krau kat no kata ka jing ka ba phi kendo henre kinam no ya phi da lele ro ka banta ka balai kin yai dan rengkat bat phi wat hakapor ba phi kendo ya kata ka jing bat penong ya phi ki ba khlan haka jim wat hakapor jong kata ka jing ka ba phi kendo wat hakapor jong ka jing kin yai dan rengkat bat phi bat kin om no ya phi da lele ro om tang bakin yeng bat phi kin wadro ya kita kilat kilenti kumno ban penlat ya phi na kita ka jingkendu ka bapi kendu ha ka jing ka jongpi teng kim don king kita ka jing start ban ai jingmut ipi ban ai buj ipi kumno bapin light na kita ka jing henry kin wat ya kita ki solution lene kilat kilenti kumno ban penlat ipi na kita ka jing kilong ki bak hoit men sim na ka banta jongpi ka banta ka basa kin bu re ya ka secret ka jongpi. Lada phi yatho haki but phi ong yakiba kim de ban yatho briu phim de ban yatho haero kin bad ikata ka jing ong jongpi. They will never reveal your secret to other. Whatever might be the situation, they will never betray you. Lada phi ong yaki wanam yatho briu da shisha kinam yatho briu yakata ka ba phila ong haki. Kita ka long ke sign ka ba saw jong uperlok lene ka perlok ka ba shisha. Kebenta kebasan, kebalong relate bar ke tuka point kebasaw. Kin yatho ya ka secret ki jongki happy. Habang ong hang ni secret jongki baki yatho happy kala bandai ke jing ke baki kendo. Kala bandai kanu ke jing kendo ke baki kendo haka jim jongki bar ki share ya ka bat phi. Kin yatho happy daka jingmut ba phila ban yarap yaki. Kin reveal ya kata ka secret jongki happy namar baki share ni happy. Kabadai ka benta ka ba kong santam jong ka friendship berkata ka dei ka jeng shania ka trust worthy nanta ka benta ka ba Henry ngan ong ya ka nakatin pareng. A friend will stand with you in the tough times. Uni lene kane ka jat perlok kin yai don rengkat pat phi
kin eno ipi wat la fi kendo ya ke jinge ha ke jing ke jongpi la ka jinge ka sho ya ka jing ke jongi bonsen phinlap ba ki perlok ke basisha but ki perlok ki bom shisha ki perlok ki basisha hoi ngamla ban ong ba barok ki perlok kimlong ki bom shisha Henry don na preng jong kita ki perlok jongi ki mas ki bansa jangai no nangi hakapor bangi kentu ya kita ki jinge ha ka jing ke jongi Henry kini ki jai perlok kin yai dan rengkat bapi but kilong kita ke basisha happy when the misfortune struck you and you hit the rock bottom of your life they will never abandon you kin yai dan rengkat bapi at the right moment when you needed them the most kin ai ya ka khti jongki but kin pen I ya kata kindness leni ya kata jingha nakam ta jongpi menta kani kalong ka tes ka bakong santam bapin ai ya ki perlo ki jongpi namar bonsin hagini kiski bon ba ki briu kin klemi ladi ba ki de ki perlo ki basisha ki jongpi tang hakikten bat ki jingong ki jongki hakikam haba kiski jong ka jingman ki wan haka jingim jongpi kin tor chapi I kumba kinom no epi da leleru Henry enda kata ka ski jong ka jingjenjar kan wan ha ka jim jong pi kin no pi marwe namar kata to learn ya ka lesson jong pi budget ya ki perlu ke basisha gabanta ka ba henyo bat ka ba khado haba ka jing ka wan ha ka jim ka jong pi kini ki perlu kinam shet syukur pi kinam alat pi ba pin hier arsut ha ka jim ka jong pi ni julap bonsen ni kene ba ha ka por ba ka jim jongi kaya bet kaya renti ki yai sno bar ka jing ka jongi Henry haba ka por jong ka jing ka por jong ka jengjenjar kan wan ha ka jing ka jongi kin shet syukur ni tang na ka menta ban yada yade kin di yapi bonsen ngilap kum kini ki jai perlok tang na ka menta ban yada yala ka jong ka borom ki kloi ban di yapi ki ya tho khana phang jong ta ka jing tlot ka jong pi shaki we tang ban yo ya tang ban pengsan hilade tang ban yo ya kata ka borom Henry ki perlok ke basisha kin pi nandu ka mensim nandu ka danut ka jangki wat lada ki biru ki kran ben kat no shphang jangpi wat lada file bakla kat no ro Henry kita ki perlok jangpi kin yai don rengkat papi kin nam yada ya laka jong ka borom tang na bentapan that ya pi kin yada ya kata ka personality jangpi mat kin kran ya ki ki basisha happy lada finle ya ka ka babakla kin kran ya ka hok happy lada fi yat kenriang ha ka jim ke jongpi kim salia ban kran ya ka jingkisha kinam sngau lele lada fi mongro Henry kin kran ya ka jingkisha lada ki yo I ba phile ya ka ka babakla kinam ting ban kran happy kinam ting yo phi dom ya ki namar bonsin ni yo I ya ka ni ha ka jim ke jongi baki perlo jongi ki ting ban kran ya ka jingkisha ki ting ban penmong yang ni tang bangin I ya ki bat kim kran ya ka jingkisha wat lada ki yo I yang ni bangi bakla mi bha ya ka jim ki jongpi haba nga kran ya kane nga kran ro nakam ta jongpi tang nakam ta jong kita ke perlo jongpi Henry nakam ta jongpi nakam ta jong tadi phikwa baki berukin pi to le shwam bi kumba phikwa ya ki we bakin le ya phi stang shwa nalade kumbang ju ong ya kane ke ju ka kinten par menta ka skiro ngan ong biang ya kane ke ju ka kinten im ya kata ka jing im to le ya kata ka kam ba phinlong kan nuksa kababahan nak ta jonggi we ngin second do pi ha ka we pat ki video tar hadu ka por bye bye stay safe.